Naku apa tip siapang cumi. Gak kemen pat. Apa nom si kelayang ah? Kikubor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Kahil State Democratic Party Youth Wing, hapuk ajing ilamu Presiden Usamla, korbar lang si Imli, kala ada kadarka sa Menteri ke Sarkar Jela, ubah kami yang tanah jengok kai pertai, utimuti di Shira. Tak bakentu yak sarkar, panonra eka Meghalaya Grassroots Music Project, hapuk West Coast Hills District. Habai keren bunong to Oktober, nakaliang jong General Secretary ke HSPDP Youth Wing, Usamla Pencai Jewel Dakar, ulaong, baka West Coast Hills ke Jipenmi, bon bah, kinong ruai nong put nong tem kibatibet kibapau ba kum ka kami Creative Society kawai kasur ka kids tarari pat kinong ruai shimet henry kum bakalong menta ka scheme MGMP kampat poi satya hapo ka district West Coast Hills pan ajing kersyan yakini kikenhun specifically hakani ka sini ko manai kublei ya ka biadai bat kani ka MGMP dan ni ka Meghalaya Grassroots Music Project ya ka ba pun ba ki kon samla ki badan sap ki batbet karwai ka siaw ko ketan ki layo shibun ki jimin toy din ba ni ka project jong ka government na kalian jungi ke HSPDP Youth Wing central body haka isi ki ba dan sudah mili ekran na ni ka mat haka biade ba kani ke MGMP West Coast Hills district kumba pitir hi ka district West Coast Hills ka jupeni pun ba ki floor nong ruai dan ki nong tem ki batbet ni kwa ban mention kerpang kami Creative Society anta kawai kasur kids tarari but bon ba ki independent artist ki badan hagani ka district keleng na kisnong kendang but bon ba ki bala penpaunam ya ka jela ka jongi ling ba ki sur jingrai ki dan bon ba ki music video ki bala mi na ka district ka jongi hendrai hakajing le research ni kniat ni smutu shai ba kani ka MGMP ka badai ban dan ha baroka jela Meghalaya kampat poi kani ka district ka bi ka jongi tena kalian ka central body nila syang perkat bat nila rai bangin tho kani ka jing tho sha u CM badan buram baru syaka tourism department tingila ab bun si ba nila kwa bani kendo ICM nang ba bun kampala ni kamla bani kendo tikumta nila kendo no tourism minister Isa Timothy Shira hak ba nila penpawai kani ka jing amnot ka jongi ke HSPDP ba nyindan no ya kani ke MGMP ha West Coast Hills district nang ba kini ki para samla ki jongi kinyo ya kani ka kini ki initial incentive ya ka ba kani ka project offer ma kayo ki pisa let's say every gig per gig yo ka jing sir ka babet ba biang padlimba kani ka pisa ka ba kiyo kinyo ban siu by class kinyo ban kit coat kinyo ban kit uniform kinyo ban yarap lang hayi ngasam tingi kerpat da lingba kani ka jing tho ka bangila lip sambat menen ka office jong CM ba ni kerpat jor ka department ru ba kin smubha ban one no sha West Coast Hills district ban dan ni kini ki shows ki ba pair dia na kalian jungi pinsi ba afili ini seperti kini ki video ba nila penlong hakani ka ju ka jakahi hangni hanong pendeng ya kawi ka show ka ba ni invite ki artist ba pair bakin one ban perform bat bangin display ka sap ka bakidan bat ngako bat ong yepi ba pensa saki dala ki jong ki kamat ba pini isi saya ka sap ka ba ka patbet ba jong gini ki para samla ya ka ba kili arangkat ka kili ba kinong rai akalay ni ka jela jongi bat even sabar ka jela ka jongi te kidan ban bon kiwi kidan tang kumbas pomot e to kasi ba kidan bon ba lesi de ki spa amot ki ba bet ban rai ndre ki ba pat yo pat ka lat ka kabu ban wan skum kini ki rimsan kumta hakajing trelang bat ka thmai umuriang society ngila yo ban penlong ya kini ka program ndrei ko mangila tho akani ka memorandum kalomba namar ba financial constraint bat bangim dan pisa nyimla ban host ki show ki ba lani bangin ai ban yarap kini ki artist kumta ngikar pat jor sai sen pat ba la dalam ka bala ngin yo ban dan no next month ter jong news nam bangin yo ban dan kini ki program nang ba di artis jong kani ka dong ka time ba jong ka district i baro kawai kinyo lang ya ka bentai ka bangi de banyo hakapor brang long minister di ba pol ru ngidam nilayo mun kendo yo ngila penpau kani ka jingya ba ila ong ba nakaliang ka jong i in session kya kani kam
but snubok pat ba kala dan ka jingya Finnish minister tementa haka leadership jongi sa Timothy ru ngingit skemba kinsim kya ni ka kam but kinwan ra no ya kini MGMP hang ni hanam stan but haka district Borokawai. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.